Ela tu jingkemen ke bakral sa yusin ni ke pot. Ya ke bakayo un puli ke ni ke tin ke joblay ba pun snoro hapeng jongi ha ke pot ke bementa. Ngai ke blay fi wait baro sa yusin pat ha ke kerteng Jesus Christ. Ngai ngu yu blay bakayo pat ban sam ni ke Khubor ha ke ni ke sngi. Ke Khubor ke bakwa ban puli ke ni ke pot. An ya thu ifi ke long na ke Leviticus ke nong ba arpo sang ni de khat. Ha ba prater tel ke ba angum ni. To Kenya meru new sabaton ki snem kataga long new sin new snem ba kisngi jong kita ki new sabaton ki snem kin long hame saupo kan ai snem onda gumta men paput ya katuroi ka jubilee hau gnai ba new ba ha sngi ba shipo jong utau gnai ha sngi ba shipo jong utau gnai ha sngi ka jingpen yasuk to put ya katuroi lengba ya ka ri bro khawai But to pin kentang khut ya ke snem ke basan po. But to pin bena ya ke jimplai lu akari ya ki kon ki hajar jong kabaro. Kan long ke jubilee api but to I but away po baro un like pai pat shalaga jong ke kindo. But away baro un like pai pat shalaga jong ke yim. Ke snem ke basan po kan long ke jubilee api but what up ya ke jingmi jong ka ba mi hi. What ket you saw jong ding so wan jonka yao obom shem la kala. Namar ka long ka jubilee. To I bakan long ka ba kintang yapi pin bam yega jingi jonka nakalengkahi. Hagani ka snem jubilee pin let pai pat way baro shalaga kindo. Haba pin dig aka halo paramarjan lani haba pin ti yakina gakti paramarjan wadyaban porloki. To thiet no pramarjan jome kat bakum ki snem balala na do ke jubilee. Batu ai ba uru undi hame yaga bakat kum ke jingkhen ki snem ke jingmi. Men kentiu yaga dor jongka haba bon ki snem but men nang penpo yaga dor jongka ha duna ke jingkhen ki snem. Naba udi hame yaga bakum ke jingkhen jingat. But what ya le jubor perloki henry men shifting you play chumi na banga na long utrai ublay jompi. Habala puli ya dani le se bilaban of pastor fi puli ya egani. Nga kwaben puli kanangi kane ka daw kolong na marbakadan ka Khubor ka ba kraw agani gid khat agani galen no. Kani galen nong ka ya thu shapang kita ki nyosnem. Ka ba kran saupo kandai snem. But aga snem ka ba sanpo la nyo yaga ka snem kum ka snem jubilee. Lede ka sanpo snem ka sanpo ka snem jong ka jubilee. But ding ta hagane ka jubilee ngi iyang ni ka ba jagalong ba ki jugle igni ki jingle yaga ba try uhikai yagini ki ju yagini ki brio yaga ba kinle kumba la puli mentan. But malaga sampos na ngi isisha baka don ka erga ba jia. Baka don ka erga ba bleu le pala ya ka ri Israel. Tadeng tau bleu la buk nang yigini kisngi. Bola buk nang yigini kisnem. Bola buk nang yigini ka lindong ru angane ka ktin ka jongo. Namal baka don ka Khubor ling ba ka ne ka jingraki ya ka ne ka jubilee. Ako apa dong ifiki jubilee lu ki tau ya ye ya ka ba bleu unsale. Yagi ke bau blay udan ya ka program gi jongo hagi sigi gi porgi manang sawan the ding ta abago puli kene ka the cut anane ka por ka matangi I baga dan ka Khubor ka ba kraw lengba kane ka jing puli ya bangal puli mantan ka ba kran shapang kane ka jubilee lanani persyang ban wanra ban trace back lane ban waksai nang nukas dang ki ju kila jule ya kane nadu mendai. But ya kabang ngitip ladangi puli ya ka history jong ka perthai pat ngi balang ba ka jingjia ka perthai ka jabi tik kat kum ka ka bau blame ladap ya thu lupa leng ba ka ni ka ktin ge jo manla ka jubilee ka donbet ka jingpen ka la ni kata ka Khubor naga bet ka perthai bro tading ta bang puli ya ka history jong ka perthai ngai iyang ni ba manla ka sampo snem ba ki ju ki celebrate ya ga jubilee ga jam ki ka donru ka jingjia ka bapla ha ga birthday
Badeng ta abang pule ya ke history ngai ian ni. Tadeng ta katma ba ka maningkong la penlong ya ka namar babale bo blay ukwa banle thma ya ke Israel. Kan ma yu gani gawai bakat kum ke history hausnam ba nyau po. Hadien ke jingyap ke jong Jesus Christ. 70 AD. Ke ka baja la kurup ya ke Jerusalem dauta upatsha Titus jong ka hima Rome ba udah penjok tiao ya ka Jerusalem bat ya ka temple jong ka ni yang ni banadu snam nyopo la penjok ya ka ri Israel ba ka Israel kam don shu na marba hadien bala penjok ya ka Jerusalem ka jaka Israel na ka ri Israel ka long tang kamadan thma haba kiwan kita ki Turks kita ki Murmuks nang tagi don sa kita ki Arab bataga bakhado do layo kurup ya kane ga jaka kadon ha ka kti jong ka hima Ottoman jogi Muslim bukade hadu usnem jong ka tmaba ka baningkong ya kane ga jaka Israel ya kane ka Israel kadon ha ka kti jong kine ki Ottoman but hausnem ka kandai spa khatnyo kadeiru ka snem ya ka baki ju ki rakhi ya kane ka Jubilier ke jugi hoi kim dan shu opo Israel kila separate keleng setelah ke Bantei and regi ke snem paki ju rakhi malagasan po snem usnem ka kenai spahat nyo ude usnem jong ke jubili tadei tahagan ke snem kala jaga da ke tmaba ka baningkong bat ya ka balayo pan kurpat ya ka ri Israel nani ke Jerusalem daga basop na kti jong kita ki Ottoman daki British mani daka ribilak apo ka jingalam jong tau General Allenby. Krem siat syukliru dan bayap penomenoru ki Ottoman kila syuai daka besok. Ya ka Jerusalem haga kti jong ki British. Kagnay spaakanyo. Kata ka Jubilee jong ki Israel. Barhadin san post nembiang kaday katma ya ka ba layale dagini ki ri ki bamarjan jung ki Israel balayale ikata katma tang hapo nrusni kan mau ya gane gawai ba ga snem ka kanai spa khanyo la shuyo ye dagari na ganang don sa aga kti jong ki British badeng ta haga snem ka ba namwan pat haga snem ka kandai spa saupo pra shwai gata haga snem ka kandai spa wai po kandai hadu sabusan kala jaga tmaba akabaar palagani ka tmaba agabaar ni ibo bon ki rigi yo agi jingla lut kawai na gata ri India bagi wai ri jonga persai but kawai na gata ki ri ka ri India ri yo ka lai spa saupunyo but ka ri Israel ka yo house nem ka kanai spa saupo pra Sautrik jomnai April kakanai spa saupo pra ka Israel ka yo ia laga jong ka independence Bani ya kani rondep ya tholo pa ka baba ke tholo kwa an pule ge ne ke khat ka ongum ne na wi saya ta ne ge nong ga ba nripon reu ka ongum ne ke khat ka ba pra gom wei boli o snow kum kata wei boli o I kum kita ya kari on ka ha ge shiski on ka ya ge jet ben reu shisndon ka baba ka ong ya kata wei boli jo snow kum kane Wei balaju yo I ke bakum kene bayakari on ka hagishisngi. Kalong shisha tikum ta bayaki Israel la ka hagishisngi. La should declare ka as an independent state badeng ta hagabawa ai right lot yakari Israel. House them kaknai spasavo prabat nado kata kesmi. Ki ju ki wan shagal ka jongkari na kaleng ka perthai ki wan banya lumbiang hapo kari Israel. Hadien berkilayo ia kata ka jinglat lo ke jokios dan kena spasal pra. But hanga ka pora baki kiyo am ki klem yo lut ia kata ka jaka Israel kum baka dailong ha kapor mendai. Kiyo tang kendiat badeng ta kimpat yo lut ia baro ke Israel. Tadeng ta mandap yang sanpus naman ka kenai spakat kenyong oleh fimene. Kiyo de ka independence ka kenai spasal pra bagum ta ka kenai spakat nyo halos nak kegenes pan riu punyo kajagat ma kaban rius ni lasdang kata ma nadu ka santri ko banai June kegenai spa riu punyo baga ko dari spotre
Badagani katma kaban riusmi santli kiri kilai kentup lang banyele Persia ya ke Israel. Bagadagadai ke Jordan, ke Syria, ke Iraq, ke Egypt, ke Lebanon. Santli kiri kiwan ban yele tma daga baki temu ban kurup bian ya kari Israel. Henry haga nega tma kaba nriusmi ka Israel ka job daga bor ka jomblay. Bakani ka snem kakanay span repunyo kaday ka year of jubilee nega day ka snem joga jubilee nagam taki Israel bala pelai lot no ya kita ki jaka ya ka baki Israel ka kamshimla yo ya ka taga Golan Heights ka yo biang ya ka East Jerusalem ka yo biang ya ka taga West Bank ya ka Gaza but day and time lanang penhe bal uta upot jong Israel lanang yar penban kinong shun kiwan yagaban pensniu hundray kalong jingker ku penban ya ki Israel tadeng ta ki Israel kayo penban ya kita ki jaka ya bakala duno hagi por ki bamenshwa hagasnem joga jubilee kakanday span repunyo bangi nang ta manlagasan po snem ngomong ipi mena kakanday spa khatnyo klayo man kurup no nagakti jong ki Ottoman hagas snem khnai span ru punyo hagat tma ka ban riusni ki Israel ka yo asnan ya ki Israel boroghoy ki jagal bakal adu menchua kala yo kurut lang biang baro bakadai biang sa sampu snem adin hagas snem arhajar khatnyo haga nriutrik u December arhajar khatnyo u President Jagori Amerika u Donald Trump u penbenasnon ya ke Jerusalem kum kata kan nongba jong ki Israel shwai kata ki Israel kam not ruban penbena ya ke Jerusalem kum kata kan nongba jong ka shwai kata ka Tel Aviv kata kan nongba le kata ka capital jong ka Henry House nem araja khanyo ha ke jinsun charu Donald Trump u penbena ya kata ba ka Israel kan yo no ya gane ka capital ka batmai jukai ne ka nongba ka batmai bat kum taru lapen tip bat lapen benai kata paga long kum ta man laga sanpo snem kadon ke jingjia ya ka ba pertai daladi ke saki ya ka ek bo blay ule aga Israel bala bang ipetenta ke Israel kadon kam se ka we ba kata galom kadon kam man penyeng pat ya kata ke temple ka balai bangonovan penyeng ya kata ke temple balai na tip ya gane ka we udai bi umrak klauban sa penyeng bala bang apet ya ka ek ba ja ka pertai menta umrak klau jingai shu uladan hajan but sagane gawai pan kut no sendan ya ga jinga thu upa na ga ktin ga jong blay bading ta kwa ba dong fi ga ne ga sngi ga momenta ke Israel ka api kliao lano bakan yo no Bantei ya ga ta temple na maraga tu ga jaka ka ba ka mut Bantei menta ka don ka to ka Dome of Rock ka don sa kata ka Alkasamos ya ga ba ki Muslim ki jumani paki Israel ki kwa ban pendu ya ga ta ya ga pa kintei ya ga ta temple ga jong ublay hanta ya ka ba latay du Solomon menshwa temple ka ba ar latay ya ka ba ka temple ka ba lai menta kimut Bantei no kan ma ga ne ka temple ka ban kong lapenjat da ka hima Babylon haga jingalam ga jong Nebuchadnezzar lapenjat ya ka pagum ta latay pat ya ka ta ka temple kila snap ya ka ta ka temple ka ba ar la konri ka ta ka temple jong Herod ta ka ba latay du Zerubbabel ba latay du Ezra baru haga ya ka di por Badi gani temple ka ba apa la penjat biang ya ka pa haus nam nyopo edi haga jingalam ka jo patchataitas ba kumta kata ka temple man ko ajak temple ba ar ko ajak banata ka na apat Bantei kata ka temple ka balai badi kata ka temple ka balai kam de issue about blayu ko Bantei Henry Bantei ka tao de do marakla na mar ka temple ka balai kam de issue ka temple blasnada ka ti jong Hebreo kadai ke temple ke blasnada ke kti jong blay ba kata kalong bo blay shomsho ag ying blasnada ke kti breo and ra ying blasnada ke kti jong ba kata kalong haga met ka jong ba da shisha ngi ba ga sngi pentecost men simbo ko ilawan mde shu bo wan da kata ka ding haga temple ndai ka lawan kata ka ding how breo awan kita ki priya ding ki ba mi ki ba yi shisha da ki kmat ba kala ha hagita ki spar pongot haga sngi pentecost mangi kata bamantang ni dai mangi kata ka temple ka batim ya ka bala tai da ka kti ke jong blai ya ka bala penyeng ruk
na ko benta ka puram ke ju tadi ta ke temple ka balai lada ka yang kanam de shu ke temple ke jong blai de ke temple jong na klau ba menta ngin sa I kanam slam show menta aku aba nong ifi pin sa I ya ke jing tai jong ne ke temple ka balai ka bamuti ka por am kala chan kot ka kana spa khan nyo ndap yang san pos nem ka kana spa nri pu nyo ba bandap yang san pos nem ke de araja khat nyo kini baro kila dap ja mamata kal apoi shaka khaddu jong ka tagaya mga ka banong ifi ke ni sngi baga por gal alan kot pala ya ke ibak tin jomble ka kren ya ibak tin ke jomble ka de ithono pa kala jabe khat jongi ke jaga pertemen tangi tang ke jikul masuda ke Germany ke France menta gidon haga jinga kulmar ka ta sanchar khadar ke jongi fin pe South Korea fin pe da po Syria fin pe keleng ke pertemen daga don be ka huri hura fin pe ya Bangladesh fin pe ya po Myanmar keleng menta fin I kita ki jingjia ye ka ba kala ban jaru ka thma ba ka balai ha no no ka por fin pe po Ukraine fin pe ka Russia kun no ke la thma keleng ni I ba ka jinga ki jingi si jetn rio apo ne ka ki thma apo ri ki ba pon ki ba ja ba ta ka perthai ma kwa ba no fi ni ki e ke ba la de ya tho lupa dau Jesus Christ la de ya tho lupa da tin ni jomble saya ka e pat ngin sngo atatin saya ka e pat ngin nang penslam o blame nang penslam na sngo ba dan na pleng jopi ya ka por den na pleng jongi ya ka por ya ka ba fim pat pediang yo Jesus Christ ya ka ba fim pat ngetru pia ka ne banja ka dei banja na marbala de ya tho lupa adam shimle tho lupa ganum jagni gi keru ka cha namar bo tra jisu ula janwan balada uwan kan longa jinglen yar hadu kata ya kata gi breu ki bampat pediang yo kan longa jingyam breu ka ba kraw kan longa jing tangga ba kraw kan long shisha ka jing bobbe ka ba kraw ya kata gi breu ki bamchim la pediang yo Jesus Christ dan ta believe in pulut kaya ka por ka jong fi ba net kaya net ya ka jing shisha ka ba ja khamak jong pi net ya ka ne ka wai ba pi devan pediang no yo Jesus Christ ma ka por ka lengkot pala ya kren nakapor siya kapor pagkapor ga alingkot pala non po siya bangin niya perkhati kay kimenta riba fidiman pediang iyo jisu bafin light im landa kum taya pinhap haga khti ga jong marat klaw pinhap haga khti jong uta uba jinjar badong tanggap ta haga por ga jisun cha jong marat klaw uble u te i ga jing bitar ga jo nyotli jing pendang nyotli kita ki turoy nyotli ki pliang ka jinjar parat ada ga por mentaga wanda corona na wanda ki jingpang bong lumanar ka ajinjar kataga pol emu blame the ki jingbitar ga jugu am na ga jingbitar ga jugu unda the shisha yi ga ki jingbitar ga ga perthai kan jinjar pala train da kwa bro fi blame fin pin jista melody blame fin pin so asat ildi pediang na utrai bar vi pediang yu jisu ma kwa bro fi ga ga sngi ka jingrong no ka up fi but lada kam long kum tam pi pin kre ildi ga jinjar akwa ban duai ga ne por mata Trala janwan mo ulong kalenti. Pediang no u fin latte kalenti ke jo o wala kalom do bakim de gade ko sok. Pediang yu tra kene kalenti ke bialam sha ke jingpenem. Kene kalenti ke bialam fi sha ke jing sok mam chikot. Kene kalenti kan yalam yang fi shagata ka bo trai ula kre na kamata jong fi. Ya ka bo adam le dep du men sha pin yo biang ma pi pat yo kata. Inde doai ke ne ke por ka bamenta. Trai ke por na krani ke ktin ke jom ene ke khubor. Min kerkui ki kon ki jame. Bagi nam lang tagi no yo sko. Remen simba kod mekta. Yini ki biyo snow kani ka por ko try. Ba try bakin pen kre ila de daga baki pediang i me try. Na marungi I bakin ki jingjia ki la jabe ya kamat jongi. Naga swi chiga swi. Naga snam ni I ki take kala jabe kum baga ktien jome kala yatho. Mga dwai bugon rat ini ki kon ki jome. Bakin nam penleno ilo jonga jingim. Henry try bakin pediang i me agani swi. Nasimba kod men kren. Nasimba kod men wan rong ruah kini kikon. Kata ka khamak ka bamat la kata ka jingmut ko try ka mala shap telep kata baro kan light no. Ban weng no ata ka jingka khamat baro. Ba fin yo I shai kedaran ia ka jing shisha. Ba I kata ka jing shagalong ba klevo jisu. Finam yo ia ka beneng. Klevo jisu finam yo ia ka jingma. Klevo jisu finam yo ia ka jingpenem. And duai gini ka si fin pediang yo try. Fin pediang yo Jesus Christ. And duai ka kui fi. Ba fin pediang ia ka por ka jong fi hadu jong. Fino pleno e ka por ga jom fi ke haga ta ga jing yak ka ba ara ga jing kordet ga jing sosat. Adwa ya ka ku fi ni ka ski.
long bela kerkuifi haga gerteng ke jong Jisu pi pediang utrai kala biame pediang no perkat mentagasni lafin pediang mentaro ya ga si te perkat borosisni ya ke ei bofile osno baka por kala jan ke jingwan ke jong trai kala jan non por sho ngadwai ga kerkuifi ane ke khubor long jiger kuifi haga teng Jisu amen but amen kana kerkuifi on puslam she ka por ke jingwan ke jong trai kala jan ke jingrong no kala jan hatto kata-kata Mangam kwa fin miss ka ia kane ka opportunity ka ia kane ka kabu am kwa fin miss utra lo kwa fin miss pediang no yu Jisu kane ka sngi u Jisu mde ka nyam de ka rukom u Jisu udai ka jingyap u Jisu udai ka jingedai a fin dan jingedai no ba u Jisu Christ no mta ka sngi try men lo mo tra chunga men lo mo sim jongan mani emen ngan yero emen ngan pan crowd teng jome ngan boot no emen do mta ka sngi ngan long ran jome try na do do not Rai kata. Plakar kuil di. Try kuifi in say siya bala sheks ni kulish